Kari ke bapen mi bon tam ya ukhau ha ka prathei. Ukhau ude ujing bam bakongsan jong palat chiteng na ka jing bon briu ha ka prathei. Na ka bakongsan na ka bapen tikna ya ka jing penpiang bam bat ban kerchan ya ka yo ka kot. Kari China ka paunam ha ka jing penmi khau ka wan ha ka banengkong ban penmi ya ukhau. Ka China ka penmi palat chispa sawipra million metrik ton ukhau ha ka chisnem. Kaba pelong ya ka kum kari kaba hakle do haka prathei ya ukba lerep khambon haki thain chathi bat chate lamingi kentup ya ka Hunan Jiangxi bat Guangdong kari China ka thung ya ukba Indica haka thain sepngi bat ya ukba Japonica haka thain chate lamingi kibut kiba menta kum ki jai kiba ai jingmi ba bat kirkom toy kiba bit tibit kilerap ya ka China ban bat ya ka kerdan bah kle do jongka kari India kawan ha ka kawan baar ha ka jipun mi khau ke India ka penmi kumba chispa katpra million metrik ton ukhau man kesnem kijela kiba khambon kiba repan ki kentup Yaka West Bengal, Uttar Pradesh, Punjab, Andhra Pradesh, Odisha, bat Tamil Nadu. Kerindia ka paunam na kabenta ukhau basmati ubala tipkel leng ka prathei na kabenta ka jing ubi bat kiso kiba jrong kiba kiwe pat ki jai khau kiba kham paunam kilong khau sona masuri ukhau poni bat ukhau kolam ukhau udei ubenta ubakongsan ha ka jingbam bat ka culture jongkinong India. Kari Indonesia kawan balai ha ka jing penmi khau ha ka prathei ke Indonesia ka penmi kumba lai penriu million metrik ton ukhau khambon ha Jawa Sumatera bat Sulawesi ukhau ude ujingbam bakongsan bat udon ka benta ka bakongsan ha ka jingbam bat ka culture jongkari kirkom rep tenrai kidang don henre ka sorkar ka kentiu kirkom rep kiba mentam ban penkiu ya ka jingmi Kari Bangladesh kawan ha ka kerdan ka basau ha ka jing penmi khau jing penmi marbam. Kari Bangladesh ka penmi kumba lai pheusan million metrik ton ukhau ha ka chisnem. Ka jing rep ka ba ka long ka ba kongsan ha ki lengkha ka ba ha ka leng kari ha ka ba ukba boro aman bat os kidei ki. Jai ka ba kongsan ka Bangladesh ka long kum kari ka ba kongsan banchalan ya ukhau bathiang. Vietnam kari ke bapra ke behetam kari Vietnam kawan ha kekerdan kebasan kau Vietnam ke penmi kumba arpeuniu million metrik ton ukhau ha ka chisnem ka Mekong Delta ka de ka pring jong ka jingrep ka ba ka Vietnam ka paunam na ka benta ukhau uba bha bat uba thiang bha ubala chalan cha bar prathei uba yarap chibon ye ka yok kot ka jing chicha ki basngo tunat chphang ka jing penmi ka ba ka jing bam bakongsan ukhau uai bam palat chiteng na ka jing bon briu ha ka prathei man gasni ka long ka tenrai bakongsan jong ka bor bat ka jing chalan ha ki ba bon kiri ki jai Kari India ka penmi ukhau basmati sona masuri poni bat kolam kawe pakawe ka jai ka don laka jong ka jing sma ka jing ubi bat ka jing long chet kinong chalan khau ba kongsan kari Thailand India Vietnam bat Pakistan kishalan ukhau de ki million ton chakaleng ka prathei ka jing chalan khau chabari kalong ka benta ka ba kongsan jong ka yo ka kot jong kari jong ki Kajing chania haka sun pining ukba usan bha haki kijaka bachit baslap bat ba slap kajing long ka sun pining ka ba biang ka ban ka pentikna ya kajing mi ka ba khambon bat u khau uba khambha ujing thung ubadon kam ukba udon kam ya kilengkha bala penchlei ne kijaka rep ka ba khnang bansan bha kajing penyai ya ka kalong ka bakong san na ka benta kajing penmi ka bane kajing pedon kam daki machine ki
kiri kum ke China bat India kinang pedon kam ya ki mesin ki bamenta bat ki sembai hybrid ban kentiu ya kajing mi kajing pedon kam ya ki mesin ka yarap ban peduna ya kajing lut jing step ban penkiu ya kajing trikam kajing don kam ha ka culture ukhau umde tang kajing bam henry ude ro sibenta jong kita masa kajing le niam bat kajing le niam ha ki babon kiri Asia kabat ikjing mut sembo bat culture ha kajing im baman kasni sanjak ki kibarem dor tam number 1 u so basmati letip ya kum uwe na kiso bajrong tam ha ka perthe la kengkor ya u na ka benta kajing ubi bat kajing long jem jong u ka pelong ya u ban rem dor ka perthe baar ya mada Nishiki Japan uni ukhau Japan uba bhatam lapdon kam khamtam hakaba penmi sek sek batla kingkor ya u na marka jingbon ka star hu kebalai dongkara Australia udei ujai so baduna baha Australia lesimbo ulong ubarem dor na marka jing sma kebatiang bat ka jing penmi kebaduna kebasau go chi hi kari new khau de na Japan lawan bah ki jing bam jong kinong Japan uni khau ulong uba jem bat uba ubi ka pelong ya uban rem dor haki yo ka leng ka perthei basan ukba lakhang China lakhot ro ya ukba ubale lakheng kor u namar ka jing mentoy jong u ha ka jing bam bat ka rong ka ba dom kaba kerpang bosen la di u hakador keberem bha